kubur Shaphang riu span riu pun riu. Jingkali banengkong Kaei Ban Jia Lada Ngi Kyntait ya riu span riu pun riu. Bat jingkali baar Kaei Ban Jia Lada Ngi Pdiang ya riu span riu pun riu. Haka kitab Jingpynpaw kalenong kabakat lai kot banengkong ter hadu kabakat pra layatu Shaphang ki Tylli ki Mrad khlaw. Weno tong Mrad khlaw bat uba arpat uba don ka dur jo kun lang brat reu kren kum ïakjakor. Bau niu la wan ya kaban penbor ya ki briu bakin mani ya utau Mrad khlaw bat ubalale ikidak khala bakraw kat ban penhiari ka ding na beneng syaga kendau hakmat ki briu teu syukorno ikita ki basyong halor kata ka kendau da kita ki dak khala ikibala ai bor ha uban le hakmat utau Mrad khlaw uda onga kita ki basyong halor kata ka kendau bakin tau dur ya utau Mrad khlaw ubala yo ia kata ka jingmong da ka white lambat bala yo Jingpynpaw. Balai bor ha uban ai ka mensim ha kata ka dur utau Mrad khlaw. Bagata ka dur utau Mrad khlaw kan da yo krenru. Bat bakan yo penlong bakat ki ban omani ia kata ka dur jo utau Mrad khlaw on penyap no yaki. Barulah penlong ye ki baro ye ki berit baran bat ki bekraw betri ki barus paru bat ki beduk ye ki balai lui ru bat ki brau ba on bu aki ka dak halor ke ketika mon jongki lane halor ke salang mat jongki bat bau no ru om la bantit lane bandi henry tangu tau badan ka dak kata ka kyrteng hiu tau Mrad khlaw ken lene kata ka jingkrenbeiñ ka kyrteng jong hang ne don ka jing start utau badan ka jing Shaphang ton ken ye kata ka jingkrenbeiñ tong Mrad khlaw na mar kalong ka jingkrenbeiñ briu bat kata ka jingkrenbeiñ jong kalong henriu spa henriu pau henriu hang ne ngin ye pe ya kata ka Jingpynpaw no jong Mrad khlaw bat utau no itu pa balam layer rengkat baru ïakjakor babaro kin mani ka dur jong utau Mrad khlaw baro ki dei ban Pdiang ya kita ka syap ka badai ka kyrteng jong Mrad khlaw ka badai riu spa riu pon riu ka jingkali mentang kalong ka Ban Jia Lada Ngi Pdiang ya utau riu spa riu pon riu ka jubab mengenai kalong bau ta ubam Pdiang ya kata ke syap yung ruspan riu pun riu unom la bantit lane bandi unom la ya kaban im la ban penyap no ru yo unom la ya kaban tit ya kabam lane bandi ya ki marep jong lane kitir jong tungin ya pet hang ni katukat ni ki jing ki bami na kata ka jing bam Pdiang ya kata ka syam kabaningkong briu unom la ya kaban tep pisa lane ban sei pisa nabang kabaar unom la bantit ya ka nugu ketir kum kadawai deshin lada don bapang hayi ngasem kinom la ban le shim dawai bat kinom la ban yo jing sumar damar la dom donuta usham ruspan rupun riu kinom la ban le sumar hospital kinom la ban shongkali kinom la ban shong dukan kinom la ban di ki marbam jongki lani kita ki jing marrep jongki kinom la ban le school ki kun kinom la ban le school kinom la ban le jinglek na go wei ke jaka sugar wei ke jaka kinom la ya kaban yo ya kabam kadi bat om dei tanggata kinom la ru ban yo ya ka nu ke jingle bha na ki para marjan marpa
batna kita ki beriu ki badan saudong jongki. Nalor kata kita ki bor jong ke sorkar kin petu ia kita ki beriu ia ker kom rung kom mi jongki ki para marjan marpa ki tip ia kata ke ying ia kata ke beriu ka bom tre ban pliang ia kata ke syap yong bra khlaw wat kinom laru ban yo ia ka light kinom la ban yo ia ka bandi kinom la ban yo yau pu ban bam bat kinom la setia ban pendon kam ia ka nu ka ba ka bor sorkar ka ai lani ka dngiem ka bau beriu udai ban im bat om tanggata baro kintip ya kata ke ying yau tau beriu ubom tre ban shim on don de ki kor ki ba klan jong ka sorkar ban wat ya ki de ki beriu hangnu ki don bat kumnu ki im bat kumnu ki long kani kalalong kum kan nuksa jong uneu coronavirus haba ki beriu ki biyo jingpang ki de tip ka shnong ka tip u ai badan kata ke jingpang bat lada om shim ye ke vaksin kimla ban le jinglet kimla ban plidukan kimla ban le shiyau syahat ladam deng ye ke mas kinomla ban rung wat aga dukan bat ki bakum kita kirukom ki ba kani kedai tang kedur ka berit kaba kani kedai tang ke polisi trekam jong ke sorkar kum kata ke epic card Aadhaar card MHIS card vaksin lani ki protokol jong u coronavirus lani kita ki ration card ban ki wei kini di tang ki policy kim dei setia ki syap jom bra khlaw balada pi pdiang ye kini kanom don jing rem balada pim pdiang ru pidang imi pidang lahi ban im bat ban long kumbadai ban long tang bagi katukan ni ki jing don kam pimla ban yo kumbolong mentalam don Aadhaar card pinamla ban yo ya kanu ya ration lani wat ban pli ke bank account bat kumta terter lada pim yo KYC ya ka bisa ba pidon habang pimla ban draw kini ki policy trekam ki baga sorkar ka trade Henry ka syap jumra khlaw kadai ka ordar naumra khlaw ubasan syariah ka pertai baro ka way bat kadai ka ordar kadai ka hukum ka ba no bam tre ban pdiang ya kani la ban peniap yu la ban set yu ka petok da kijing pen saja la ia ka ba undu ban thit la ne ban di la ia ka ba undu lut ia kinu ki jingdon kam ki ba udon kam bat ka ba kam galong ba wat yo briu ba pang haying la ne ka kemi ne ukpa ne ki kun ki ba don haying la da wei na ki pang le se ki kun ki pang ki kwa ban le pa sumar henry kinom la ban yo i ka jing sumar namar bam don kata ke syap riu span riu pun riu pin sio i baki yap hang tu pin yo i ba om don kepu pin yo i bakin yap tangan hang tu pin yo i bakin kertat hang tu ba kata ke dei ke jing tes ye ke jing jong u riu ngai ubalada ula shishane ya ka ban yang scam wadap deng kata ke jing yap hiru but what ye ke jing em je u la wat bat la wat ye u bom la ban im suk bat la ban pen shitom hadu ke jingyap hang ning yo i bahap ban udon de ke bor sorkar ka bakani kan long shitelup ke pertai ba on wat ban shon na ke kti ke mon bat ha ke shalang mat bat ke ta ke dei ke bor ya ka ban mino sha ke pertai da ke bor jong u krislam ler bat kani ka dei ka jinjia ka ba ka bible ko ong hakita kisgi kan long ka jingkortit ba haka ba suk kata ka jembun bam syam la aibun suk kata ka po bam syam la ka ka ba mod ka jing jar ka jing kordit bat ka jing yap bat ka jing sharpen yap ka ba dei da ka bor jong tau krislam layer hakaleng ka pertai ka ba omdan bala ban buri no ya ka paralog ba it
Kaei ka ba pila ban yang scam up deng kata de tang lada pi don ka jingai ka ba scam how Jesus Christ pi don ka ta ka tin jo Blei ha ka donu jong pi khen yap na ka banta ka kyrteng ka do Jesus but Lada Ngi Pdiang ya kata ka shop ka ba mod pi ha ban rayap bat kemi bat kapa bat khon bat kti bat ban yo ye ka dngiem ka ba bom chukut namar ka tin jong Blei ka yetu ka kitab Jingpynpaw khat sau lenong ko ong balada utau briu Pdiang ya kata ka shop jong utau Mrad khlaw Lada u Pdiang Lada u synshar namar kita ki jingjia ba ki jingbrengam ba ki jinge ki bala penbor ye u bat Lada u Pdiang ye kata ka Bible ko ong ye kini baru angel u balai u labut ye kiew da ong hagaktin bajam Lada u no no ru mane dem yo tom Mrad khlaw bat ye ka durjong u bat u Pdiang ye kata ka dak halor ka shalang mat jong u lani halor ka kti jong u utaru undi da ka wan ka jingbitar le u Blei ya ka bala krek klem da pen khleh hagata ka kuri ka jing ot shla jong u bat on pen kordit yu u da ka ding bat dau kendok hakmat kita ki angel bakut bat akmat utau kon lang Mrad te ka dem kata ka jingpen kordit ye ki ka kiew no sheki bom jukut bat kim yo ye ka ba shong tait men sngi men mit ki ba ya manedem yo tom Mrad khlaw bat ye ka dur jong u jar ba Pdiang ye ka ta ka dak ka kyrteng jong u hang ni ka don ka jing yasha jo kita ki rukut kita ki bersumar ye ka hukum u Blei bat ye ka jinget u Jesus Christ kani ka long ka weipat ka jinge Lada Pdiang yang daga shop yung Mrad khlaw on nom don lat shu ban kala bamat on bread no sya ka pung ka ding on penjenjar ha ka daga lawa ding ka ba bom chukut ka balong ka dujok hi tau ba mane dem yung Mrad khlaw baru tau ba Pdiang ya ka shop jong u ha ka ktiga manne ka shalang mat uta u ba Pdiang ya ka ta ka kyrteng ka balong ka shop jong Mrad khlaw on bread ya u sya ka pung ka ding bat ka balong ka jingyap ka ba bom jukut bala pen kordit ye ki hagata ka lawar ding kani ka long ka jinya sya jong ki rukut ki breu ki don kam ban yo ye ka ktinu Blei bat ban ya sya ka jinya sya ka ni ka por ka long ban kan tat yom Mrad khlaw ban kan tat ya ka shap bat ya ka jingmani ya u bat ban rayap ya lade wat ya ki kun ki kti bat ban dulut ke baro ka ktin jong Blei kong kan men toy yu yo priu la daun yo iko pertai baro ko wai pala daun du no la ke jingem kan men toy yu la da pin yo iko shap yong Mrad khlaw bat pi like im pi yo ka bam ka di ha ka ka por ba jinja na mar ba don ka ta ka shap henry pin du no wat ya la ka jong ka jingem ka ba ka tau ba Pdiang ida ka shap om la shu ban kala bamut om la shu ban map ya u bat om la shu ya ka ban yaisha ya u baro la tikna ba on bread ya u sya ka pung gading wat la daw la kendit ben riu hadin henry om la shu ban map na mar ka ta ka jing mani yom Mrad khlaw bat ya ka shap ya u ba la Pdiang ki don ki jing ong hagini ki sngi bau adhar vaccine MHIS nang ta ki epic card lemni ka ration card lani ki bakum kita Lada Ngi Pdiang kata de shop yong Mrad khlaw ngong pi kata kam dei ka shop yong Mrad khlaw na mar ka ni ka dei tang ka policy tray kam jong ka sarkar banle pen ban ka shop ka ba shisha ka ban sawan ka dei ko order na Mrad khlaw ha ka baun synshar ya ka pertai baro ka wai ha ka de ka por ka niam kan long tang ka wai ka jing synshar kan long tang ka wai ka pisa kan long tang ka wai bat unong synshar ulong tang mo umar wai bat ka ta ka dei ko order ka ba mi na ka donut u Lucifer ka ba mi na dujok hi
ya ka ban pen long yo briu ba un pai di no blei na mar ka ta ka order bat ka ta ka hukum bat bau no ban pdiang ye ka ta on pen yap ye u bat on pen saja bat on pen kordet kini kilong ki benta ki bangi hap ban sngutu de ya lor ken ni nga kentu ye pi om man penting om man syukran henry ka bible ka le tu bangi don kam ban tip ye ka ktinu blei ye don kam ban long ki briu ki ba sngutu ye ka jingai bamla ban pen ki bat ye dei ban rayap na ka benta ka gospel bat ka jingbut yo Jesus Christ ye dei ban kloi ban dulut ye ki eki bro nam tau Jesus Christ bat ye dei ban nang ban kentai ye ka no ka bam dei now blei bat ka ta ka ba dei na u satan bat ka wat hadu ba ka bor sarkar kan wan ya ka ban pendon kam da ka bor bat da ka ta ka iktir bat da ka ta ka jingle ejubor ka ba kanle pihaban yang scam ga da ka por bat pihaban yai ne namar ka jingim ka ba shisha kam dei ka bam ga di ka jingim ka ba shisha kam dei ka kup ka sam ka jingim ba shisha kam dei ka dawai da shin ka jingim ba shisha kam dei ka bam ye ka di ka bangiyo henry ka jingim ba shisha ka dei ka jingim ka ba bam jukot bagin yo e ka beneng bat yin yo e ka jingsuk ka ba bam jukot bat day halor jong gani nga juba e ka jingkali kumno kan Jia Lada Ngi Kyntait ya kata ka shap yung Chrislam len rispan riu pun riu bat kumno kan Jia Lada Ngi Pdiang ya ka ktinu blei ka tu hak wei ka liang kan don ka jing jar bat ka jing pen kortit ka ba kraw hak wei ka liang la da pi Kyntait ya kata pin yo ka jing im bom ju kot hak wei ka liang la da pi Pdiang ya ka shap pin do no ka jing im ka ba bom ju kot ba kani ka ka jing kot bangin wan sha ka jing ai ka ba scam mau Jesus Christ bat ban aiti sha u ban pulei ka ktin jo blei ban snong tu ka jing ai jong ka jing ai Kristan kam dei da ka ba bam ka ba Henry da ka bor mit sim bakut ka jingai Kristan kam dei ka jinglong niam Henry ka ban yang scam what hadu ka ta ka por jong ka jingjen jar ka tribulation ka persecution ka jingpen kortit ka jingpen jar ka bangi dei ban yang scam bat ban ngai ha u Jesus Christ ngan duai try Jesus being a duai na ka benta ka jingai jong ki riu ngai bakin yang scam bat kin snong tu ka tin jo me bat kin raikut ban bud ya me ka kamiu pa ki kon ki ti ka yin ka sam kin yai ne bat me ko try bat kin sno ame bat kin nam pdiang ya ka sharp jong u Chrislam ler kin nam pdiang ya ka taun ruspan riu pun riu henry kin pdiang ya u Jesu kin im na maru Jesu bat kin yap ru na marga kyrteng ga do Jesu Blei to sumar ya ki baro bat kat bagidang yo snow ya ka ne ka tin jo me a Blei to kren ya lam ya ki sha ka jingat ka ba scam ba on amla shu ban pen ki ya ki da ka no ka bor yo Chrislam ler nong tul pa balam ler u ïakjakor lene da ka bor yo ka ta ka bor synshar jong u lene ka ta ka iktiar bat ka jingpynpaw bat ka jingpendu ik jingmen toy baro kin nyodu ik eke baro bat kin sno ame bat bakin bot ya me Jesu pen mi ikinong ki riu ngai ki ba scam bat ki ba raikut ban bot ya me hadu ka ski jong ka jingyap to u Blei un kerku haga kyrteng u